ka Batesi TV. Tang hapo arap sau kenta baki arngot ki bomdai ki khasi ki balatip kerteng kum u Esan Singh bat u Sujit Dota ki la syak peniap klep ha ki brio ki bomla ban itu haga arhunyu tarik ulber arjar arap sau hajan kayo ichemati bat haga surak ban lek chak snong maulong u Superintendent of Police ka East Coast Hills District u Rituraj Ravi ulayatho ba menta ka sngi ka arpu pratarik ulber arjar arpu pra u magistrate ula shimti ban tokit bnia halor kane ki jingja ka executive committee jonga dorbar shnong bat ki babun nagi pat ba nongshong shnong jonga shnong maulai selai garia ka bahab hapo ka maulai constituency kilarai ban boycott lani ban nomishim menta haga election lok sabha ka ban salong haga khat khandai tarik uyayong arjar arfsau Urang ba shnong jongka maulai selai karya uba si shulai ulai itu uba ka jingshim rai jongka executive committee jongka dorbar shnong kalong halor ka jingle menti jongka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ka bam shamla ngap ya ka jingkerpat ban maramot ya ka surok PWD bat ya ki surok shnong kumju ya lenti ya kijat hapo ka shnong ba ka tanat PHE kala ti bat tap ya ki pipe menta la shisnem tam ki arngut ki para jong ki arngut ki bomdai ki khasi ki bala syak peniap klep ha ki runar ha ka snong ichamati ha ka singi balang kila itu bakila yo jingtip ya ka jingkulmar hayo ichamati ka bala sedang ha ka por sau beje janmet hnrei ki yo jingtip ya ka jingkhlat no jong kini ki arngut ha ka por bala kemdum ka bleng kini ki para bat ki bahayang asem ki bala poi ha civil hospital Shillong ban shimti ya ka met jong kini ki arngut ki bala tip kerteng kum u Esan Singh bat u Sujit Dota hadin bala deple ya ka postmortem rengkat lang bat ka perthai barok ka wei ki khana school jong St Paul's Higher Secondary School nongpo ki bala rakhi ya ka World No Tobacco Day ha ka arpu pratarik ulber arjar arpu sau ki la yashimenta ha ka jingyai rally ka bala sedang na plau jong school bat penkut pat Hamadan Paham Seim Shwaban Wan Pai Biang Shaplau jong school kani kalong kum shibenta ban pen sngoto bat ban pen shai pai ba ya ka jingkta jong duma ya ka kot ka khia ha ka imlang ka salang ki khana school bala senran lang daki no hikai ki lara ru ya ki banner bat ya ki plakat ki badon ya ki jingtho ki ba pen sngoto pai ba ka jingdi bat ka jingba miau duma kan kta ya ka kot ka khia Kajing bempat la jong ki pait ba ban pediang ya ka seng All India Trinamool Congress kala penlong ya ki nong yalam jong ka TMC Nongstoin ban khliap lama no ha ka ba baro ki khot jong ka TMC Nongstoin hapo ka jing yalam jong uba Macmillan Kharbani menta ka singi ka arpu pratarik ulber arajar arpu sau kila lej ban penyaso no yala de sha ka seng National People's Party ya kinong yalam jong ka TMC la priang buram da uba Macmillan bersat u presiden ke NPP West Coast Hills rengkat kinong yalam jong ka NPP Nongstoin Block ha ka jing yalang ka balalong haying sa jong uba Macmillan bersat ka badon hapo ka sinong pendeng rei Nongstoin ka ying bishar Delhi High Court Hakasingi palay kala kentat ia ka public interest litigation ka badawaban wengno iyo Arvind Kejriwal na kasyuki kum Chief Minister jong Delhi ubadang siya set haka along jong Enforcement Directorate haka bayaday bat ka liquor policy case. Ya kani ka PIL bala ujor da u Surjit Singh Yadav la syong bishar da ka division bench ka ba kentup yaw acting Chief Justice u Manmohan bat u Justice Manmeet Pritam Singh Arora. Kaying bishar Delhi haga sing palay kala penjalan ya ka jingset along yaw Menteri Rangba ka Delhi u Arvind Kejriwal haga along jong ka Enforcement Directorate hadok ka shitarik u yayong. Ka special CBO ka Kaveri Baweja jongga Rouse Avenue Court kala penmi ya kani ka hukum haka wat ka baar balatian bishar yau Kejriwal haka syari haka sing balang kaying bishar Delhi High Court kala kentaj ban ai jamin yau Kejriwal ka kentai ka beriu spa hari India ka Savitri Jindal kalami no nagaseng Congress haka arpu pratarik ulber bat shen kan salit ban penyaso sya ka seng Bharatiya Janata Party hadien ba ukhon jongka u Navin Jindal ubadai u MP barim jongka seng Congress ula penyaso sya ka BJP shwa ka election Lok Sabha
ka Savitri Jindal kadai ka menteri jong sarkar Congress ha ka jilla Haryana. Kat kum ka Forbes India's top 10 richest women in India 2024. Kani ka chairperson balasong type jong ka OP Jindal Group kadai ka badon ka spa ka pau ka bakat hadu arpo kendai $0.1 billion. Kalong ka khubor ka bapenkendit lut ya barok haba ka Nirmala Sitharaman kabadai ka menteri jong ka tanat pelatengka jong ka sarkar India hagasngi balang kalapan bena bakanam yakun syuk ya ka election Lok Sabha ka bansalong Shen. Ka Bharatiya Janata Party kala terwa ya ka ban yakun na Tamil Nadu lani na Andhra Pradesh. Nrei ka Sitharaman kala kentaj mardo da ka ba aidau bakadon hapdeng ka jingkerdu pisa bat ka ongru baka jingjob ka syong hagi paj ba bat haganiam. Haga jingkala ka Sanhima Sima ha Golaghat District kumba arpusan ngut ki nongelam bahakmat jong ka Seng Congress kila pha ya ka Shiti nokam syaki nongelam jong ka party. Ki pulit jong ka jela Manipur kila yokem ya saungut kit khot basnar jong ka Sengking Atiar KCP Noyon ha Impal West District ha ka arpunyu tarik leber arjar arpsau. Ki pulit kila yok kurup ru ya ka pistol 9mm bat shipau teli ki kuli bempat pun betai arteli ki bom hand grenade lightly ki kuli 7.62mm ka wei ka ensas rifle magazine bateli ka wei ka kali bat lightly ki mobile phone. Let's say kan long ka kubor ka bapenlengok bat ka bapenkendit lut ya baro bantip ba wei ukhunlung ubadang arsnem karta ubalatip kerteng kum urupred das uba kikmi kikpa kidai gibasyong basa hakasnong Infatigroy unakoti district jong jela Tripura ulalaban penrung yaladi haka India Book of Records halor ka jingla jong ban keno syat yaki kerteng jong ki arpu pratali ki jela jong kari India klem da bakla watang kendiat ru. Om tanggata uni khunlung ulalaban keno ru ya kattu kat ni ki kerteng jong ki ri ka pertai bat kinong ba jong ki. Saungut ki brio gila doe yala ka jong jing im bat sangut ki weipat gila mensau har Rockford Illinois haga arpunyu tarik ulber arjar arpusau hadin bakila syak dung tari hagi runar. Na pedeng ki saungut ki belayap haga ni ka jing syak dung tari ka wei gade ka kena kentai ka bakhat san snem karta. Kat baki weipat ki kentup ya ka wei kalong kemi ka bah nriu pulai snem karta wei urang ba uba sab khandai snem karta. Kat kum gajing itu jong ki pulit ka Rockford wei ubreu ubala arfu arsnem karta ula syakem halor gane gajing ja bat ki pulit kidang penlong ya gajing tokit ke babenia ban lap ya ka dau tenrai halor gane gajing penyap ya ki riu pai ba belui-lui. O menteri rang ba do jong kari Pakistan o Shehbaz Sharif ulalong uksiang nong ya kren hapdeng ka ying bishar bat ki bor sipai hadin bakala mi ka jing bom ya song tho jingmut hapdeng kini ki artli ki bor hari Pakistan. Kathmei khubor ga tho baki nong bishar jong ka Islamabad High Court kila tho da ka Shiti halor ka jing tuklar jong ka tanat sentiat ya ki kam bishar khadar kat hado bakalawan ra ya ka jing ya pher jingmut hapdeng ka ying bishar bat ka tanat sipai jong ka ni kari. Ka sarkar Israel kala rai bansa punkut no shen ya ka jingkhan ra ha ka shnong Rafa ka shnong ka badon ha khapot jong ka Gaza bat Egypt ya ka ba langai babon na kinong Israel ki bala sya rabor kidang syaset hagi jakari jong ki Hamas ha ka ni ka shnong. Katanat ya dari jong ka Israel kala ya tu baka sarkar kalawan ra manta da ka plan B ban penlong ya ka jingkhan ra ha ka shnong Rafa tat hadu ban da yo pelaj im ya kinong Israel ki bala sya rabor hagi leno Hamas. Ki Dr. Badang Trey Shipor ha South Korea ki balami na lagi jong ki jaka Trey ban pelong ya ke jing ya ki persya halor ke jing dawa ya ke sarkar bahkan kentiu ya ke jing don jong ki samla ki bapuli ya ke line medical kila sya khang ban yo jing hikai hadu shiteng snem lemda ki penrung kerteng shwa jong ka artarik uyayong arajar arfusau. U Deputy Health Minister ke sarkar u Jun Byung Wang ula kentu ya ki intern doktor bakin Wan Pai Shaki Hospital ban beteng biang ya ke jingyo jeng hikai hapo uni bunai. U Menteri Katana External Affairs ke sarkar India US Jaishankar ula pun kutno ya ke jinglet jengo ya kiri ki badon ha doba Asia Pacific ka baula sedang nado ka arflai terek urul ber ban penklan ya ke jingya dei ha ka khai ke pateng bat kayo ka kon.
Hagini kisni Ujai Shankar ulai kendu yau Menteri Rambado ke Malaysia Anwar bin Ibrahim, yau Presiden kari Philippines Bongbong Marcos, bat yau Presiden kari Singapore Lee Hsien Loong. Kile no Hezbollah gila pendapat ba ia ke jing syak siat yap jong ki sangut kit khot ha ke jing siat namding jong ki sipai Israel kat ba ki dang don ha lenti ban lech Jerusalem. Kibala kelon yap kidai Kamel Shahida, Hasan Hasan, Yali Ayasbak, Ali Akil, bat Hussein Zahrur. Kejing yap jengkit khot ke Hezbollah naduk pala sedang katma Israel persya ya ki Hamas kala kenjo syaka arspa santusangun. Kajing yalang jangka Working Mechanism for Consultation and Coordination on India-China Border Affairs. Kalalong hanong ba Beijing ban ya theri ya tai kumno ban pennek pensa ya syongsuk syongsan ha shilenter jong line of actual control lani ULAC uba phya ya khapo jong kari India bat kari China. Ya ke India la lam khmat dau Joint Secretary East Asia naga Ministry of External Affairs ban nakaliang jong China la mi khmat dau Director General of the Boundary and Oceanic Department jong Chinese Ministry of Foreign Affairs. Daniel Kahneman unong Israel American ubala job ya ka khusnam Nobel ha ke economics ula khlatno ha karta ka ba khandai posnem. Presiden kari Israel Isaac Herzog ula ong nila dukno ya uway na ki pro jabing ubala pau bha hakmat kari ke perthai bat baga jingwat bnia jong Kahneman kalalong ka history kabala penkelaru ya karukam perkhat jong ukhon benrio. Kahneman ula yok priang ya ka khusnam Nobel House nem Arhajar Hadin bola le ya ka psychological research ha ka economic science. Kanong tray jong ka US State Department kabapek ya ka hok long brio man brio kontup ha Gaza kala no kam kum ka jing persya ya ka jing yai beteng kari United States ban pa tiar siat sya kari Israel. Kita kilong kimat ko blay.